This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha ka 17 tarik u Jylliew 2025, shi bynta ka jingpyntip Bah Vivek Syiem, SP ka East Khasi Hills District, hadien ka jingwan pynwandur ïa ka kam pynïap ïa u Raja Rukhubanshi ba la don kti da ka kurim jong u ka Sonam bad lai ngut kiwei pat, kata u Vishal Singh Chauhan, u Akash Rajput bad u Anand Kurmi, u la ong ba ka jingjied ban pynïap ha kane ka jaka ka dei kaba shisha ryngkat bad ka kynjah. U la ong ba ka jingthmu pynïap ka dei kaba la mut ha kiwei kiwei ki jaka kum ha Nongriat, hynrei kim shym la ïoh lad satia. U Bah Vivek u la ong ba ka wait kaba ar kaba pyndonkam ban mait ïa u Raja la dep lap ha kane hi ka janmiet. Kane ka long ka shu long by chance, kam dei kata kaba ki la plan pa ban wan shane sha Weisawdong. Hynrei ki la plan kylleng kylleng naduh Nongriat hi. Bad hadien kata ha khmat jong ka Mawlakhiat parking lot. Te ki la pyrshang ha bun ki jaka hynrei khlem don lad hi. Te hangne pat de khlem don briew, ka kynjah ka jaka, te ki ïa tan noh hangne. Te ïa kata kaba ki la wan ne mynshuwa, ïa kata ngin dang tohkit ne, ngin nang peit lehse ki la don kiba kylli kiba la wan ne ban riki kane jaka, ngin peit shuwa ïa kata, ngin dang tohkit bha, hadien kata ngi lah ban ascertain ba hooid ki briew ki la wan ne ki ju wan. Ka acid ka la trei shitom. Bad kata ka jingtrei shitom ruh naduh ba sdang hi, naduh ba jah hi kata ka jingtrei shitom ka la don. Naduh ki SDRF, ki Fire and Emergency Service, ki nongshong shnong hangne. No, kata ka jingïarap te ka don na baroh ki liang. Te ngam lah ban shu ong tang ki SIT ka don bynta jong ki, wa ka. Te hynrei baroh hi ki la don bynta ban ïarap ha kane ka ban ïoh ïa ka met ne ban peit mynta kum mynta nga ong, nga shu kwah ban ong ïa phi mynta kaba nang ïakren ïa katu kawei ka wait ngi la ïoh. Te mynta ngi la seize, mynta ngan khot sha jong ki, kita ki forensic ne kin hap wan leh ki test jong ki. Ka long challenging, kaba nyngkong ka long ba ka por ka la khim bha. Ka la bun bha ka pressure. Kaba ar pat de ym don CCTV, ym don record, ka record keeping kam biang hangne. Te kata ka la bun. Kata i khyndiat jingeh kiba ngi la, bad kata ka por ka la khim palat. Bah, mynta kane phi lam ïa ka shapoh Mem Hams, hato ka complain ba ka don any mental sickness or illness? Em, kata ka psychiatric examination ka dei ka routine examination, kam dei kata kaba ngi phah kyrpang. Hynrei kata ka la refer hi naduh Kanishta si, por ba leh ka first medical examination. Te kam don ei, ka long normal. Ïa kata kin hap rai ka SIT kan hap shong bha. Te kin sa pyntip ïa, donkam shuh ne ban shim custody. But lehse kin hap donkam hi ka custody, because kane ka jingtohkit ka dang ïar hi, ka dang bun kiba hap tohkit shuh, wad shuh. Ka ha Mawlakhiat ka dei tang kata ka jaka kaba don ka bike. Hei ki park ta ka bike. Ba tang ban shu pynshisha ba hooid kita ki bike ki don hangta, ba ki mih nangta. Te ka statement jong ki ka dei pynïadei bad kata ka reconstruction. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.